Pen i kababaha syakiwe kiro kin pen i kababaha yaphi hakawai kasngi uwei ukhna uwan kai hakawai kasnong bat ukwa ban sa kai hang tatang sipor shwa kumban pej bat ban khmi kumno kalong kata kajaka lani kata kasnong kibriu kilong kumno bat ulawan hawai ubriu ulakali ba kumno kani kasnong kalong kababahani em kumno kibriu badan haka kilong kibabahani em uni ubriu ulo jubab yoni ukhana ulo ongi u kumno kibriu kilong nakato kejaka pemewan kilong kibasniu bat bato bat babishni yakiwe bat bathok basyukor bat kibadambi bat kumta terter ulo jubab utau khana kum kitahi kibriu kibadan hangni hasnong ro jubab utau briu hakawai pat kasngi lawan sawai ukhana nakawai kasnong bat utau khana ro ulamut kumtahi pat ulawan hauni briu ulakali kata kajui kajingkali ba kumno kani kasnong kalong kababahani em kumno kibriu badan haka kilong kibabahani em paul tau briu loong kumno kibriu kilong nakata kajaka bamewan loong kilong kibabaha kiba iwe ya iwe bat kibasbun bat kiba jamnut bat kiba keren ya kejing shisha kiborom iwe ya iwe ujuba uto khana kum kitahi kibriu kibadan hakanika snong juba uto briu ya uto khana bonsin haka jing im jongi ke ei kabangi yo i haka parthai kum tahi ka parthai ka ya i yangi yo i ka babaha yo i ka hak bat ka jing shisha yo i ka jing i kum tahi ka parthai kan ya i yangi tang baladangi yo i tang ya ka jing sniu bat perkhat sniu ya kiwe bat bishar ya kiwe bat ngi i ya ka jing duna kiwe bat ngi bishni ya kiwe kum tahi ki briu kin ya i yangi kumbangi ya i yaki bat kin keren ro yangi kumbangi keren yaki nakata kadau long ki babaha kiwe kiwe ro kin long ki babaha yangi pen i ka jing i jongi shakiwe ki ro kin pen i yangi pen i ka jing baha jongi shakiwe kumtahi ki ro kin pen i yangi